Ka BJP Meghalaya State Unit mentah ka janmet jangka sengit hoding ka khat sau terik unai wing an hajar arpusan kala penong ka jing lekmen hakmat jangka office trekam ka party komisi pentah ban lekmen halor ka jing job bonwat ki kertong yukon election MLA na po ka jela Bihar ade ka jing kemen ka bakraw ka party na made tang maka ka ba yo bon teli ki siet na kani ka jela hadu mentah ka jing penai kani ka result Habakran sekilat pathai khubor uba wan kit pok pochna badai u general secretary jengka BJP hakani ka jela ulai khuble ki pai ba nong thebon haka jela Bihar ki balapan job ka party jongki badru ulaong baka jing job jengka party hajela Bihar kadai namar ka jing trekam bha ka party ban pen tre na ka benta ki pai ba hari India barok kawai माता की जय वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम Bat khamtam bakilawara yang kata jingjok khamtam ka party jungi mentang di single largest party ngatrai ngilaki do khandai pendusi but ngi alumlang nim taski kum ka party kum kita ki nong trai kam beset ham jong ka party bangin don bentalang ba kata ka jingya rakhi kata ka jingjok bat kani ka kanang ai men sim ngi kumju akani ka jela jungi bangin nang trai khamba khnang mangiru nginyo banyo ban face election hadin arsnem kenang baka party jungi ru kanyo ban trai bha kenang bangiru banginyo khet yu tau so kumbaga party ke khet po jela Bihar ba kan sita sepi kayo po kat hadu menta bangi ka update naga official website hi kalong khandai pendusi in fact ladi single largest party mo bakin ailat ya ka party BJP nomor ba de katkum kajing ihi decisive mandate ka baca po Bihar kade ba kibri lai I ya kam ba ka BJP ka trai nomor ka party BJP hi ka ngets kem ba nginyo banyo ban khet yu tau so jong ka jingjob bangin poi syakata ka Viksit Bharat mo develop India by 247 tingi ni kirpat ya kinong kesan ya ki pajba jong ka jela Makin ailat cisin ya ke BJP ha usnam arajar arbuka banpai ya kata ke jingper ya ke rukom sensha proses kalana sedang ngila pentip syabro hot ki nongkit kam juga party ki supporters shen ngin sakhot ki application kadang ya ke proses te pin sayo jingte bhalo kata jing pen krek lanang ya cha Pihak yang baik for up kena tadi kersi na kumna. Iya katangin siapa kapor kan sabatai. Yang mendangin kad application so, ingin siapa nangta